Kumba 2 lak tyngka ei ei ki jingdon jingem kynthup ruh ki pisa ki pilaiñ ki la ingkhong lut hadien ba ka ding kaba klang bha ka la bam duh ïa kawei ka ïing ha Lum Sohping Bhoirymbong, Ri Bhoi District. Katkum u Bah H S Syngkli, Rangbah Shnong ka Lum Sohping Bhoirymbong, u la ïathuh ba katei ka ïing ka dei kaba la long trai da ka Kong Iba Dondor Syngkli bad ka jingpluh katei ka ïing ka la jia ha ka janmiet jong ka 21 tarik u Rymphang, hynrei la pyrshang ban tem ïa ka ding da ki bor pulit pynlip ding, hynrei um lah lei ei ei shuh namar ka jingïoh jingtip der por eh ki bor shnong bad ki bor pulit. Nga kum u Rangbah Shnong jong ka Bhoirymbong Lum Sohping, ha kane ka por nga pynpaw ïa ka jingsngewdiaw bad ïa ka jingsngewsih na ka daw ba ka la ïing jong i Kong Iba Dondor Syngkli ka la shah bam duh ha ki thylliej ding ha kane ka janmiet kaba mynta, ha ka por kumba 3:30 ei ei nohphai sngi. Te na ka liang jong nga, mar ïoh jingtip na ki marjan kiba don hangta, kiba dei hi ki bahaïing, ki la pyntip sha nga bad nga la phone marmar sha u in charge jong ka Fire and Emergency Service, i Sir Tmung, iba don hangne hapoh Bhoirymbong substation. Te na ka liang jong i ruh hapoh 10 minit i la poi ban ïarap, hynrei um lah lei ei ei shuh na ka daw ba ka jingtip der por ka jong nga kum u Rangbah Shnong, namar ba kita kiba marjan, ki bahaïing jong i hi bad ki paralok kiba im ïasah lang marjan ruh kim lah ban lap lane ïohi ha ka por kaba dang biang, ha ka por kaba dang sdang, hynrei ka jinglap bad ka jingïohi ka long tad hadien ba ka ding ka la ïoh ban bam duh ïa baroh kawei ka ïing kaba i shong i sah. Te kumta khlem ïoh shuh ban lum ei ei ruh em, khlem ïoh shuh ban pyllait ei ei ruh em na ka jingdon ka jingem jong kane ka longïing jong ine i Kong Iba Dondor Syngkli. Te kumta ka jingduh ha kane ka ïing kan ym duna ïa ka 2 lak lane 2 lak tam ei ei, namar ba baroh ki jingdon ki jingem, ki jaiñ ki nep, ki tiar ki tar, sa kiwei kiwei ki jingdon ki tiar ïing tiar sem kiba don baroh ki la ingkhong lut khait. Te kumta na ka liang jong nga, nga kyrpad ïa ki bor sorkar, ïa ki nongmihkhmat kiba dei peit hapoh kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, bad kumjuh ruh na ka liang jong ka office jong u BDO ba in lah ban ïarap kyrpang na bynta jong kane ka longïing kaba shem hapdeng ki jingeh ki jingjynjar bad ka lanot kaba kum kane.